ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Da ka jing ang nuot pan yo ano e ka jing itho da ka sorka jela ya ki dak jantia ni ki jantia phonetic alphabet bala manjur da ka jantia Hills Autonomous District Council GHADC ki dikhot jong ka jantia National Council ki lalai ikan do CEM jong ka GHADC upa thombor siwan ha kamra trekam jong ha ka singi balang menta katayo ha ka jing ikan do upat CEM u president rangba jong ka GNC usam bormi lingdo ulawa jing shai halor ka ekalat kalenti baka GHDC kalashim banyo jing ithu no ekadak jantia kabala menjor da ka yeng dorba ka GHDC haubanai leber arhajar arfuwe haba juba halor kani uba shiwat le thu bakila da pha shaka DCA nak benta ban le ekban kam hakabede baka jing ithu no ekadak jantia bat ka DCA kala da pha shakat nat law jong ka sorka jela bat hadu menta kadang sakut sa hakat nat law ta negasngi nakaliang kayong i ka Jaintia National Council Central Executive Council deyo IHM wa u CEM yang ka JHDC kajing IHM kayong i wa u CEM ta halar ki katu kat ni telikimat ki wa ito wa ka ri wa ka jagru kayong i kamat kawan kong kawan deyo i kalam ta hajing ito wa ka resolution wa ka JHDC de pas go hajing ito wa u timit na ya ka keten penar dan kita ki ABK jantia hapok kani ka hapok ka council ta ka jingi kelam ku yang i wa u CM da pentibu ci wa ka council hi da pediang ga wa ki dak jantia da pediang ga ki hapok ka council henre na kaliang ka council na do kitu kisnem wa pas ga resolution man do arjar arpubi da forward ga cepok ka law department yang ka state government henre ka wasnyau si utip wa ta hadon ne kesngila kani ka resolution ka JHDC de pas go de phak go cepok ka law department yang ke state dang man go ka wasaten wewa na kaliang u CM la da kularu khmat yong i kinong ilam yang ka JNC wa ubuden ya gini kenang wa gani ka yi ka resolution wa de pas da ka JHDC ta u poi go chado u governor andre hado ne gesngi kani ka resolution dang sa go pending go hapok ka law department yang ka state government dah hijau ipor la ikentui ya ka minister yang ka law department ka kong amperin lengdo wa uchimkia go ya gani kiyi ka wa ka JHDC de phak go khnang wa yo timit hi ya ka keten jantia hapok ka rilom jantia ka yong i kam kata ka keten ko wa da man ain ta ko an ni ta de yo iklam halor ketu ka resolution wa ka JHDC da pas go hejing ito wa utimit no lene wa u timina lene wa u tibyang ya ka elka labang nang pulup hapo ka JHDC ta ka jing ya chem go yang i wa u CM da petibu ci i ka sen wa ta yau acting dalai na kaliang ka JHDC de thunga wa u pelum pelang ya ki chnong penar ki UM hapo ka elka labang nang pulup Henry ko wa snyau pula wa ko pensausi ikam kinong ilam yang ka JNC wa ta hadun negisngi nakil yang kinu MPM kinu ki wa chnong napok kata ka ilka ko wa chim sanat napok ka JHDC tan nakil yang ka JHDC la da banjor go le da banjor go ya uni u acting dolai wa ule u ya kikam kenang wa ka JHDC ya u ye go e ka jingida ko wa pura ya kita ki chnong penar ki wadang hap apok kata ka ilka ka mat ka wale ka i de yo iklam wa ka district council hejing ito wa ka ni ka dustur ka yong i ka dustur kasi jantia ka yong i khamtam ka ni ka jing ejat ka yong i cha ki manbe le ne cha ki kenthai ta ka jing iklam yong i wa UCM da khanawi i wa to na kaliang ka JHDC da pangkrek ga ya kata ka ak le ne ya kata ka an hejing ito wa ka ni ka jing ejat le ne ka ni ka jing chimkur ka yong i Kaya kini ke kam nang sa pending ko teh apa ka customary law committee yang ka JHDC haden wada de pendap penbit penbiang ya jingam kam yang kini ke an tau tebel ka apa ka kini ka isi yang ka JHDC haden ni teh dau pas ka ni ka JHDC ya ka resolution halar kini